Kumshi benta ban penkela ya ulum warto ubadan halau kentang jong karai nongpo syaka jaka jengok kai kabapau nam Haribhoi district unong Tremon Ngobha uba John Rimbai ula ai jingmut ban thau yaka ni ka jaka duai pirat kani kajaka kalabna nam shibun hadin bala penyang yaka moddur jong ujisu da kanongpo parish habaya kren bat kadidi ke shillong ula penpau yaka jingkwa bala slem jong u ban penkela ya ulum warto syaka jaka ban kring yakinong jengok kai unget ru bakani ka jing ai jingmut jong u ka baar benta ka bakan thup lang yakikam jengok kai bat ka jaka duai ban kentiu shibun yakayo ka kwat ha kani ka than La plan ni ka Paris bat kaying kasem jongir ngi kloy ban contribute email ong namar bagade ya ka jing tip lem ya ka mensim mo kombo ong no te ba ngi kwa ba ya utai umot jesu ngala tho ka application ba dia karat ngala kan joktin ba na kalian kasem jongi bat na kalian ka sorkar lenda ka boru na kwa ban penkela ya ukum u prayer center te dola he tu ding juru tu ka tu ka mot jesu area ka long pengat tengah kwa ba kibru bon kidon problem in life na kwa kin dawan hang ni hanang lum mo in future kin wan banduai tekin kwa banamlong kiu kwa homot jisu katanat badai pet yaki